Sesimpat yang sumbai pi ki perlok perajor ki ba juyapet yakan jingyalap jungga balang sevene ademtis new noston hakan ikamit ngjo abyang ka kubor ka kubor ki hinyo teli ki klam te kan por swabang nyo ya ki kubor nyo teli klam to ngnya pendam hi jing duai kopa be jungi ba beneng long rekat metrai ba disekri jung metrai ubanyal ya sam biang ya kan kubor ki hinyo teli ki klam metrai to don kat metrai kam tam yangi ki ba snap bat ki ba yo sngo ya ka kubor ki jung metrai ai ba ki ai ki bar khoj ki ba ngi yo sngo ki long ki jing penyat ki ba start ki jung metrai sngo jing duai sekri ba pop jume amen shwa bang yo sngo ni shwa bang yo sngo ki kubor yo sngo ya ka tim song Shaling kirom hari jingkula Don kanong babangkoy bablay usuma On the kickjat batat haklir longing poy Yin iyala kasang jinghon rokan roy Ngilajan Syaying Ngilajan Syaying Kmijing tabakala lupa najay Kmika buron Nagi kedop kapernay Ngin sayo Letrusyan bat ngin om Syepting Snap angel Kiyarway Ngilajan Syaying Ngilajan Syaying Hakita Prophet Mensem Layatu Garang Baba Pulau Surot Daksaru Dajing motor Batmen Ngilaban Yoi Gendra Damau Jasper Ying Chong Lateni Ngilajan Syaying Ngilajan Syaying Kmijing tabakala lupa najay Kmika buram Lagi kedap kapernay Ngin sayo Letrung syen bat ngin om Syepting Snap angel Kiyarway Ngilajan Syaying Ngilajan Syaying Dito sa podong bakin yogen banleng Hukum ublay kilat yuji sukingen Iktit nginya pencam hagi porbaro Kijing wai gajing penbat gajing yaro Ngilajan Syaying Ngilajan Syaying Kmijing tabakala lupa najay Kmika buron Nagi kedop kapernay Ngin sayo Letrung syen bat ngin om Syepting Snap angel Kiyarway Ngilajan Syaying Ngilajan Syaying Kupara Minya Syamayani Hangtang Hagarika Jingsay Blalay na Jingma Tupyan kubor Ublay baksanya Hau Anda Jesu Unwan pinyo Len ba
Syaying Ilajan Syaying Kami cinta bakala lupa najai Kami kaburom lagi kedap kabernai Ngin sayo Ledrung sen batin om septing Sab angel pior wangi lajan Syaying Ilajan Syaying Blay long babha amen. Ngai bau blay sha ulong babha. Bau rang ai se phi bat singai ka khubor ka babha naga ktin ka jong. Na khot sing babha biang di phi ha ka por ban ye pule ya ka wei pat ka khubor ha shwa ba blay un pen kut pen wai ya ka per thai. Kata kalong ka khubor babha jong ki nyau tli ki khlam. Ka don ka khubor babha hane namar ba blay ulong u babha. Bar ka khubor babha ka long ba ublay unam pensitom ki breu jung uda ki nyau tli ki khlam ka dei tang ki breu ki baman bar ki bakentaj ya ka dak ka jung blay ya ka ba ngi la dep ban ye pule bar ki dei tang ki breu ki ba priang ya ka dak ka sap jung mar khlau ki ban sya pensitom ha ki ni ki nyau tli ki khlam ki mangi pule ha ka jingman pau bar shwa bang ni pule ki ni ka subject nga ka pat ye phi bang ni wat biang ya ublay ha ka jing duai Kok pau jingi ba opneng to ker khuingi ha kanik por ka bangi wan ban puli ka ktin ka jome rab iki breu jome ki ban bakin snotho ya kanik khubor ka ba ki pule ya ka ker khu ya ngaro atrai ka bangi lam ya ka jingi pule ha kanik por man kren shaki lamba junga atrai to ai be kerteng jome an pan khrau ba yangi ki breu an pan red ha ka kerteng uji sunga pan amen ka khubor ba jong ki nyau tli ki khlam ublay uju penpau ya ka jingit berka jingis nai ka jong ublay u khlem le ya ka no ka kam khlem da ulia thu ha ki sakri jong u ki no ya thol pa ni sem kini amos lai nyau berka no ka jing penjot ka no ka jing jia ka ban jia ka perthai ublay ula dep kren lepa ya ka lada ki breu ki ka ngu kin om mat ya kata balada ki breu ki nget ki haban ya lembai kata ka baki legit berkilah dai hak ban yo namar bakim sem lapan sengap ya jing maham ke jong blay ka khubor jong ki nyau tli ki khlam ka badai ka jing ai warning jong blay ya ki breu ki ba pediang ya ka dak ka sam jong rak khlau ki ba pediang ya ka dak ka jong blay kin sayo mat ya ka ne ka jing penjot ka jong blay u blay un pha ikini ki nyau tli ki khlam se ka perthai ha ki sngi ki ba khaddo on dala pentrai kam ya ka dak ka jong rak khlau ha ki tu ki por baki breu ki jong blay on nakila mi naki jaka ki sor ki snong ki thau kin pet kin panya khlat ngaladi bar kita u blay on sa sho ki breu komba u blay lo khot ki Israel kin sa hak Goshen ki mi na ka nong ba jong ka Egypt u blay lo sho ki nong Egypt dagi spell tali ki khlam u blay lo ai ka warning ka biang ki nong Egypt bar ya baru paro ya pen ek no jong ki breu kom ta u blay on sa sho ki komba u blay ula ai warning ya ka perthai daga khubor jong ki lai angel ka bla perta daga ne ka kanhon jong ki banget ba usaitan open ka no jong ki breu ban priang ka ka dak ka jong blay ban kin suyo mat ya ka jing pen stom ka ba ki dei hok ban yo na ka jiman pau ko long ka ba khatsan gur khot i wei ka ong ban ngali i ya ka wei pat ka dak khla habneng kabakrau berkaba iplah hanyau ki angel ki don hanyau ki jingap them ki balong ki bakhadu naba hakila pendep no ya kata ka jing bitar ublay hagani ka por la khang no ya kalat jong ka jingis nai ba ublay un om sha su ki breu kin kalabmut namar bala bisar khadu khatwa ya ka perthai Ujisu ula khang ya galat jong jings nai ula mi na ka jaka kentang tam kum unoy sat bat ula pen krek ban wan no hakni por ki breu ki bam sim la kala ka mamut la kut no yaki ubahok ula nang le hok uba tingit unang le tingit hakni ka por la khang ya galat jong ka jings nai kalba ublay urang khot iki kim sim la pen sha skor ti kan wan ka jing pen kor dik
nâng kong udai ublay ubakot kum balakot hagapor jong unowa ki breu ki la le kum bam sut nhau ti andala jia kata kapor ke jingwan ke jing slay kilawan ban tit ha unowa ban pli kata ke jingkhang kasin ka baar de ki breu ki ban tit ban pli ki kwa ban rung no hari ublay unam pli show kum balong kita ki thesot ti ki ba bit kat ba ublay unang ai ke warning ke jing maham kita kim sim la sut nhau na bata ban pen krek ke jingwan jong unong lek kurim ti andala poi ka por ba utaw nong lek kurim ula khang ya kata ke jing khang kum ta ki lawan ban tit no banun ong ki ngam itu ye pi long ke kubor ke bas ngeusi ye ki nong pop ki bla kentaj yo jisu Henry ke kubor ke babha kalong nagam ta ki breu jong blay bakan omdon ke ek ke banjia hakum kata kapor jimen pau kalong ke bakan riu khot ke baneng kong ka ong ban ngle sneu ke tin ba jam na kata temple ke ba ong ha kita ke nyau angel tu khelait no phi bat tu the no e kita ki pliang ke jingbitar ublay ha kata ke khendeu ne kada ke jing bitar ke jong blay om don shu ke jing is ai ki nong pop namar bala biang ka por ke la kentaj ye ke gospel ke ba bom jikut ke jong blay barkin yo ma ro ke jing pen sitom ke ba bom jikut ro hadin jo ke nyau tli khlam kin ma ro ye ke jing yap ke ba ar ha kata ke dujok ding ti kita ke nyau ki angel ke la yo sneu ke jing khot jong ublay barkin the no je ke perthei ya kita ki nyau ki jingyap them ki balapan kre nagam ta ka jing pen kordit ye ki breu ka khlam ban kong ka jing kordit ban kong de dik to jaw ka bible ko ong kumni khot ba arti u ban kong ula lek no ba ula the no ka ka pliang jong u halor ka ka khendeu balalong ka to jaw bas new bat ba chitom e halor ka ki breu ki ba don ka dak utam raklaw bat ki mani dem ki ba mani dem ya ka dur jong u ka kubor bha kalong ba ublay un pensitom tang ye ki breu ki ba don ya ka dak umrat khlaw ki ba mani dem ye u ki ba kentaj ya ka dak ka jong blay ka sni ka ba nyeu ki jing song thai ka ba ublay ong ba kalong ka dak jonga ti ha ki breu ki ba priang ye ka dak jong umrat khlaw ka we pat ka jing mani blay ki ba bakala ha ka we pat ka sni ublay un pensitom ye ki ka jing pen stom ka jing pen kordit ba ki to jaw ka ne ka jing pen stom do to jaw kalong ka ba shirkai bat ka bat shitom hado kata ladami tangwei to jaw hal bong ha jing shong ubriru kalalong ka ba e kalong ka ba shitom ban shong ban thia kumba ubleu la sho ikinong Egypt nipet kalong ka ba khandai exodus thot bispeu bat khalwei Tila man kita jauh bermiksud hau breu bat hau meran. Kita kena lek bertong ti kim la yang hakmat Moses namar kita jauh. Namar kata kita jauh bermiksud kila don ha kita kinong lek bertong bat ha Egypt baro. Ki doktor ki nurse kinong penkhia hata ka porok kin om la syu ban penkhia iki breu. Kum ba kinong Egypt ki sanya ha kinong lek bertong ha ki riu start bat ki riu syampang jengka ti bat breu bat merat rukin syak pensitom hau tok jam namar la pensitom namar la ai ka warning ka biang iki bat uparo bat kinong ya tre jeng u kile pen ek do not jengki kum taru syaitan pen ek do not jengki breu bakim simla pleasure gro not jengki ban priang ya ka kubor ka jing ik ka jong jisu kum talawan ka jing tim jong ka jing kordit da ki tok jaw naduk kle haduk kejat kum ia iu job ubala syasyo da ki tok jaw kane pat kadai ka ba syaitan usyo iu job hagat khot ka ba nyau lenong ba ar kum tau syaitan ula mi no ban nakmar utrai bat ula syo iu job da ki tok jaw ki ba sitom nadu selajat jong u hadu langkar yang kle Ujob ureu syakri bayan nek jong blay hanrai simla phai din na ublay uyai nek bat uyai ko ngu ya ublay hakum katu kapor sim las ngap ke tin jong ka lok chu ka bal penduk jingkermen yu uban tim no yu ublay bat bun yap no kane kan long ka jing perkordit ru ya ki nong pop ki bom simla kala ka bumut haswa ba uji su unwan ha ka klam ka ban nengkong ka klam ba ar ka de ke jing prin kelas 6 ya ka duriau Jaman pau kan riu like om. Pertau ba ar ulat the no ek pliang jong usya kata ka duriau. Te kala kala longkum ke snam jong ubayap. Bar ka mensim ba imbaro ha kata ka duriau kala yap no. Om dan jing tau syu ba im ha duriau om dan rok kha om dan wil om dan
krokodil omdan syuk bala ban im hang tur baka snam baka ta ka duriau ka longkum ka snam jong ubriu ubayap ka snam jong ubriu ubayap ka lang ka kum taro ki jingthau ha to por kim la shu ban jingi ban khi bar kum ta kim yo shu ya ka ban ya ban par shani satai ki jingthau ki don ha kim yap lut bar kan long ka wasma itung ye ki duriau bar ki rod duriau bar ka jing sma itung ka long kum ka bi ka ban pen sniu ya ki briu bar kin yo pang ha ba ki ki briu ki basa shrut duriau ki nong ba ki ba he kum ka mambai bar kum ki wei ki jaka jong ka perthai ki ba ki nong ba ki jaka khai pateng jong ki briu ki ba ya de ki jhat kum ka nong ba chenai ru ki bran harut duriau kum ta ki briu kin sha pen sitom ha ka jing pen sitom jong blai ha ka ban pen kelas 6 ya ka duriau ka khlam ka ba lai ka jing pen kelas 6 ya ka wa ba ki pukri ka ne ka dai ka khlam ka ba lai ba blai secho e ki wa e ki ru da ka khlam baru tahu balai ulah tekno eka pliang je usyak ta ki wa bat syak pukri te kala long kasnam ki wa ki pukri ba ki briu ki di hadu ki kiu ki klong ki ba ki briu ki bu ru kin kelas 6 no namar ka jing tim ye ki nong pop kala jia namar ba kim priang ya jisu ki dok kha ki dok thali ki dok berthi ki ba im ha ki wa doj ha ki penthor ka ba jing ki briu ru kineru kin yapno bat baro ka kan kelas 6 don ka weiru ka ba like ya ki briu bakin nang yo bandi ka ka bakhoi ka jingtim kalawan haki tharai balai baki ni ki briu ki hab bandi ya ka snam kat khar basan ka ban li sneu yo ta uba utau angel kita ki ba melong uba hok uba long bat uba long me uba khoj naba mila kut bishar kumne naba kile pen mi no ya kasnam ki rikhoj bat ki nong ithol pa ti mela ai ha ki kasnam bandi namar kila kop hikumta ublai un prinstom ki breu jong ka perthai da ka jing kelas 6 jong ki wa jong ki ki telong di namar ba ki breu kila prinstom ki breu jong blai ha ka por bala pentri kami ka dak jom rat khlau bar ki por jong ki arta badom ka bor jong ka jing hikai ka jing mane babakla kala pentri ha ka perthai ka bor jong syaitan te ublai un sho ki breu pat da ka ni ka khlam ka walai bakin di ya ka snam ka ba yeng parsi ya ka snam jong ki breu bakin yo like dalai nang ta hata ka por ki briu kinya di daga snam bat kin ya pang bat kinya sitom kinya sniu kpo hadu bakimla syu mansya namar ka jing sma jong ta ka daga snam khar banyau ka bat ngi sneu na ka duan ka ba sisa kutrai ublai badan bor baro ka ba sisa bat bahok long kita ki jingkut besar jame ublai ula besar hok ula besar kut ya kita ki nong le beman ya kita ki nong pen kain hukum bar ki nong kentai ya ka ketin ke jong blai pat pitim ne am ka jingkular ki briu jong blai kalong ka kular ka bathiang bar ka basingo tenat ba blai lo kular ki briu jong uban ai pan ai jimbam hukum kata ka por larangi pek no isya khat phara ka khot na ka nong ka basau huai ka ngan pen mi ya ki wa ha ki jaka bajrong bar ki pukri ha pedeng ki them ngan pen long ka pung ya ka riklau bat ka pok liu ya ka daur khiang ublai unsa ai ka ka babha ka ba sngur bat ka bang ka ba snyam ya ki briu ki jong wat had kin mau siang wat ki krem wat ha ki jaka ki daur khiang wat ha jrong lom ki briu jong blai hangno be ki don ki la phet na ki nong ba na ki sor ki nyok ban di ya ka ublai un ai ki ya ka jingdon kam jong ki kumbau bleu ai ki Israel da ka mana ru ban bam baraka ru na mau siang bandi kumta ka jingkular jong blai kalong ka bathiang nagam ta ki briu ki ba i yo blai bar ki ba sumar ki hukum jong ka klam ka basau ka jing sitter ha jong ka sngi haden ki jingdi ka snam ki briu ki nyo mat ka jing sitter ha ka sngi khot ba phra khandai ka bar ta basau ula thekno ka pliang jong halor ka sngi tila aibor hakaban pen sitrha ya ki briu da ka ding ka sngi kan sitrha kata ka por kan thang ki briu komba long ba thang da ka lawar ding ka sngi
kan shit hak ta kapor haduk bomla ban batai syu ya ka jing shit jeng ka jing pen khluj ya ka ding hapor pen sitom ya sidrak baru Abednego baru Mesak ha Babylon la pen khluj haduk nyausa kani ka jing shit jong ka sngi kalong ka jing sngi ka jing shit ka bala pal liam haduk kata om don jing theo briu bala ban theo ya ka jing shit ka jing khluj jong kani ka sngi ka balong bet kum ka jing thang jong ka lawar ding kum ta ken la pensit terha ya ki briu da ka jing shit ka bakrau tigle kran ben ya kerteng jong uta ublei ubran bor baro halor kini ki jingyap them te kem sem kala ka bamut na ban ai buram hau ki briu kem sem la kala bamut kilat ya tim kle kran ben ya ublei ubla syo iki namar ba om don su kala ru ban kala bamut ha kata kapor ki briu kni mat ya ka jing bitar ka jong blei hang ni kan ka jing bitar ka jong blei kalong ka jing bitar ka ba khluj ding hang ni u blei ru la khluj ya ka jing da ka jing bitar namar ba kim sim la priang ya u jisu kim sim la priang ya ka khubor ka jing maham u blei ru un khluj hang ni ka jing bitar ka jong blei hang ni kan ki breu kin se i ya ka jing bitar ka jong blei ka ban syo iki ha ka ta ka por man ta ki breu kidang le kai bat kat ba u blei udang khot ki breu kidang ka ba u blei udang khro ka ba u blei udang khot ki breu kidang le ro ona la poi kata kapor kala jeng jis ai kan khang no ya kata ka jing khot ka jong blei balai ba ka sngi ka ship terha ba balai ba ublei usyo ikida ka jing ship jong ka sngi ublei usyo ik nong Egypt da ka we ne ki klam ka de ka jakoi namar ba ki breu ke mane ya ka jakoi ya ki jing thau ki ba kensha hari Egypt bat ki ngai ki jing ngai ki ba thala ublei usyo iki da kita ki jingle ber ki jing ngai ki jongki ki jingai niam jongki ba hitim ne em ba ublei un syo ik perthai da ka sngi na mar ba ki kentaj ya ublei ubla thau yaki ubla khot ki ban mane ya tau nong thau hanre ki lama ne pen ban ha kata ka sngi mane blei sngi jong ka rom ladang ipet nau Ezekiel pra khat san khan riu ko ong tiul ong nga mele i ya ka ne ko khonu briu man ye i pat saya ki jing ijli ke ba kham khrau ya ki ne ubleu lapen i hau Ezekiel ya ka jing itho pau ka la jia ha ka temple ka ying trai ba ki nong yalam jong kan niam ba ki rang ba nong yalam niam ki la le ha tu ka por bar ula le lam yenga ha kata ka plau ka ying trai kabahapo barakmi hamar ka jingkang ka temple try apdeng ka khrdop bar ka duan ladon komba ar pheusan ngut ki rangba bat laki ingdong sya ka temple try bat laki khmat syapang mingi bar ki lamane ya ka sni syapang mingi ka temple jong blai ka long ka jaka rung na jaka bami ka sni bat syaba sep ka sni ka don kata ka sunduk ka jutang kata ka jaka kentang tam haga ni ka temple ka jong blai haga sunduk ka jutang jaka kentang tam don ka sunduk ka jutang don ki hukum ki an ki jong blai ba don ru ka hukum ka basau se phang ka jingmani blai te ki ni ki breu ki la phai din sha ka an ka jong blai ban phai namar don ka buram blai hang ta ti ki la phai din la ka indrong jaki bat ki la mani ya ka sngi ki bran se phang me ngi ya ka dur blai sngi ki la thau berkum ta ke kabla jiah ka balang Kristen ru ka long ba ki nong yalam ki rang ba nong yalam ki la phai din na ka an jong blai ka badon ha ka hukum jong blai sha ka badon ha ka ta ka hukum jong blai ka jing mani ya blai unong thau bar ki la phai din nang ta ki ong bakam don kam shu yangi man ta ngila ban mani blai ka bamon ha ka sngi ka jimi pat jong uru om lai lai ti ki la phai sha ka ta ka jing mani blai sngi kabala penmi da ka rom ka jakaban mani ya tau blai sngi tiu blai un sho akira ka jing sit terha jong ka sngi namar ba kile lamba kala ki pai ba iki kenja benreu ba u blai ul dap da ka jing bitar ni kini ki breu ba kila le ya ka ka ba ken sha khmat chu namar ba kim chim la ya pershu ya ka ba khoi na ka bam khoi ya ka ba kentang na ka bom kentang kim syam la pin itho ya ka dak jong blai hapdeng ki breu jong u ti kala nyau ben kala le bor halor ka hukum jong blai ba kala le ben sang yu blai hapdeng ki jat ben reu ka khlam ka basan ka de ka jingdom ba ha ka ne perthai on sa pendap da ka jingdom ka batliu tliu
Zaman pau khan riu speu ko ong baru tau basan ula theno ya ka pliang ju halor ka khet jong tau mrak khlau tela pen dom no ya ka hima jong u tela tikla daj lagi thlej namar ka ta ka jing kordit ki briu ka ka por on dala pen dom ya ka sngi kan don ka jing dom tliu andala dom ka sngi haba don sngi ka long ka ba kriat hadu kata ka Bible ka ong ba hadu ba kila daj lagi thlej jengki hadu ba ki bniat jengki ru kila tengkho namar ka jing kriat haden ka jing sitarha once kan san sa ka jing kriat ba ka namar ba ka jing dom galatap ba ki breu kala kordit hadu kata namar ka jing penstom ha ka khlam ka ba san ladangi pet ya ka khlam jong ka Egypt don ka jing dom ha pedeng jong kiro haga Exodus kelong ba speur khot arpuwe do arpulai de trai lo ong Moses to rai lakti sebneng barka jingdom kan long halor kari Egypt ka jingdom ro kabala la ban teba bat Moses ula ra yala ka kti sebneng te kala long ka jingdom tliu lai sngi hakari Egypt baro ya kari Egypt latap da ka jingdom hadu lai sngi hakta kapor baki breu kim sem layo isu namar bandon ka jingdom ka Bible ka ong lala ban tebang la ban yo sngeuro ya ka jingben jong ka jingdom hakata ka por kim layo isu parlok hi lemne unuru sem la yang nala ka jaka lai singi hakata ka por kalong ka khubor ka bas ngeu si nagamta ki babeman banam ta ki briu jong blai pat ka ong henry ha ki khon Israel baro ladon ka jingsai ha ka jaka syong jengki ki Israel kila mi na tu ka nong ba jengki nong Egypt bat kila sa ka jaka ka bakhot Goshen ki nong Egypt kila sa padang ka jingdom hado lai sngi kem yo ai su ha kata ka por namar ka jingdom kala tap kim yo isu ban leit sabar ban leit pankhana kinom yo isu ka ai ro kat sabaki temu ban leit ki breu klesyo song hayeng hasem baru breu pang wastam ubreu ba ko ban leit sabar ro onom la syu ban yo i ula mut ban leit sanuru la tengkho mut ban ya situru la tengkho la don ka wat don ka tariru la syaot hata namar ba yo isu tegi briu kata ka por kinom yo isu ya ka jingsai namar ka jingdom kala tap iki ti kalong ka jing perkerdit ka bakrau yaki namar ba usem jong ka jingdom jong ka perthai ula penmat la iki ban yo i ya ka jingsai na tin jong blai pero blai unsa syo iki da ka jingdom ka batliu hado bakinom yo isu khot ka ba khan riu khot ba khat wei ka ong kumni jiman pau khan riu khat wei bar klia kran ben yo blai ka beneng namar kita ki jing kordit jengki bar kita ki to jau jengki te kim semla kala ka bamut na ki jingle jengki to jau ro 4 kut dang don ha ka met jongki breu kata ka jing khluit na batang ka sngiru dang don bar kata ka jing dom ka dang don te ki breu kle kran ben pen ban yo blai kata por bat kim semla kala ka bamut na ki jingle jengki namar om don syu kala jing snai ban kala ka bamut hakum kata ka por mentakin kedai ka por ngi bangin kala bamut kat ba ka por kadang sya kalar ka jing snai kadang pli ka khlamban riu kedai ki jing rengat jong ka wa yu practice jiman pau khan riu khatar ka ong baru tau ban riu la theno ya ka pliang jong u halor kata ka wa yu practice kata ka wa bakhrau ka yu practice te ka jong ka kalar ngat no ba on yo khre ya ka lenti ba eksim ki banami ngi kani ka wa yu practice fitim em baka don hangno larangi pej na ka history ha ka Bible ya ka bala tho manswa da unoi thulpa Jeremia kalong ba san fuai khot ba pra ka Babylon kala kalon kendit bala penjot ya ka tulen yar namar jongka sim kadwai bam ya ka jingpang jongka ban khmi lakan koj ni em ko pha ka ba syong halor bon ki ka ba kerhai ka jingken show ka ba kut jong pha kalawan ka jing theo ka jing khwan jong pha keng ti kan long habamila dep ban puli ya kan ni ka kitab ba mente ya umau haka ban men bread ya ka hapdeng ka Euphrates ban men ong kum ni ka Babylon kan ngam bat kan om mi su nalor namar la ka jing sneu ya kaman ngon malam halor jongka ti kin sneu thaj no hadu kani kilong kiktin Jeremia
Kani kedai ketin jong blay bakawa kabadon ha Babylon kedai ke Euphrates. But ka Bible ka kran hani ba ublay uong ha Jeremia anda mela de pulih kata ketin ke jingtho mente kana mau men berat ika ha ka wa Euphrates kuma berat ika kata ka kot bela pengam ha ka bela te na mau kan ngam sepo kum taro on berat no ya ka hima Babylon on penjot penpra on penkut ya ka namar la penrengat ya kata ka wa Euphrates ha ka por balahir thma jong usem Cyrus ya ka hima Babylon lai thul pa hau isya sabsan iwei barar kumni ong trai ha balas le jong u ha Cyrus u bagti ka mon jong nga kalabat pan job ki jaj menri khmat jong u ban bangan loj no ya kisengkai jong kisem ya ka ban pli ki jing khang ha khmat jong u bat ya kita ki khrdop on khang ngan lej haswa jome ya ke jaka khoro khoram ngan penmadan ngan penluet jin ya ke jingkhang renong ban ngan kedia ya ke ding khang ya ke ding jingkhang na ublai unya haswa jong usem Cyrus usem jong ki Persia ban penjot ya ke Babylon bar ha ka por ba ki nong Babylon ke le paho pahai ke le sngew bha por ki di ke bam hakum kata ka por une usem Cyrus la penya khlat ya ka wa Euphrates haswa bakan poi se Babylon bar la penya khlat ya kita ulati kharai ban penya khlat iki bar kelar ngat no bar ular rung no sapo bat kumta ula job thma ya ka hima Babylon ka jing perengat ya kani ka ya kani ka wa bakrau ka ha ka Bible ka theo ya ka jaj benriu bar iki breu ha kata ka por on penya khlat no ka jingnya dei jong ki nong yalam bar ki pajba ki nom shania sho ki bor jeng ki nong yalam bar ki nong sinshar namar don shu ka jinge dai ba ki pajba ki i ba ki lam ba klai ki breu bar hangta ken ki pajba ken ya khlat na ki nong yalam kin ya kren ben ye ki kin ya ot yala di gitar kin ya penstam yala di ru hukum kata kapor namar kila kordit hadu kata bat kin don shu ka jinge dai jimut hukum kata kapor ti gumta ka Bible ka ba on kre ya ka lenti ba ikisim ki bana mingi ka batheu ya ka jingwan jong Jisu bar yo pai ba beneng kum ba wanus im Cyrus na phang mingi jong ka Babylon kum taru Jisu unsawan ban wan sha ban kre ban wan no asya ka prathai ha ka khlam ka ban nyau Jisu unsawan tengyo i kini ka jirngat jong ka wa ka jingdo jing kersan jong ki noyalam na ki pai ba but don shu ka jingedai bar ka jingeteli tekan jia no ka khlam ka bahan nyau ha ka khlam ka bahan nyau kan jia ka jing penjot jong ujumai bar upriang jaman pau khan riu khan nyau ka baru tau bahan nyau la the no ka pliang jong usya ka sun beneng ti kalau wan mi no ka tin ba jam na kata ka temple na kata ka khet ka ong la pendep ya kan ni ka tin la pendep le sngew ha kata ka por kaktin la pendep le sngew ro ha ka por ba Jisu la su spa ka prathai halor ka ding phna da ka jingyap ju yonis khat khandai lai pheu Jisu ong la pendep e ka prathai namar bakam sim la kala ba mut shu la pen kut pen wai no e ka Jisu la pendep e ka ya ka jing su spa ju halor ka ding phna nam ta ka prathai da ka jingyap ju halor ka ding phna la pendep i jing knya jing krem Jisu un pertaru la pendep don shu bala ban kala ba mut hakum kata kapor namar ki breu kila pai kila rai la ka jong ka jing im jeki namar kila jit ila ka jong ka lenti kata kadai ka bakut ya ka wei pak wei ka jat mendreu tela don ki leile bar ki jing swa bar ki perthat bala don ka jing khnyu jumai ba khrau kat kata kam jula long nado bala long ki breu ha ka khendeu ka jing khnyu jumai ba jur e kata bar ka ba khrau kata ka jing khnyu jemai kan long ka ba khrau bar ka ba palat liam ha kata kapor onda Jisu la kre banwan ka khlam ka ba nyau kan penjot ya ki jeng ki sem ki breu ka ba ki don kita ki breu ki ba kan tat ya blai kin penjot ya ki lom ki wa ya ki mau siang ki ban hap kin pen yap ki breu ki lom ki wa bat ki jeng ki sem ki kin tuano khal bakal khandai ka ong tela pen bental lai bentai kata ka nong ba ka ba khrau bar kita ki nong ba jong ki kinja mendriu kra kelon balakan mau ya ka Babylon ka ba khrau ha khmat ublai ban id haka ya kata ka khuri ka wan ka jing sla ka jing bitar jong
ublay ula penhap haka Babylon haka taka nongbak ka krau jong kani ke perthai haka taka por ka jing pen kordit da ka jing bitar jong blay nomar ka ne ka jing pen sitom da ujumai bat haka taka por on penhap ro yau pria Jiman pau kan riu arpeu ko ong bar ka wei pa ka wei ka deulanong kala pet yap no bat yaki lom sim la sem ki deulanong ro kim dan shu ki lom ki wa ro om dan shu lapan madan lapan long ka them ye ni ka jaka ha ka perthai ki priu ki badon ha ki jaka lom ki badon ha ki senrang ki badon hangno ki badon yeng don sem hajan ki lom on pen tua on pen klem bat ki jingyap jong ki priu ke jingyap them ka palat lem ha ka ta ka por ka klam ka bah nyau Kan baru huai ke orang baru pria bakrau kar ke jing teu sitalen ulah hap na beneng bar halor ki breu ti ki breu kle kren bai nya ublai namar kata ka jingap them jong pria naba kata ka jingap them ju kalong ka bakrau ki breu kini tim kini tela kini kren bai nya ublai andalah hap pria un penjot yaki kitu ki bam sim la yap ha ka por bra penjot do jumai kitu ki breu kin on pen yap yaki do pria on pen sitom yaki upria ubasitalen ka jing teu hodu ka ba long hadu sau peu kilo un hap ki yeng ki breu kin yeng ki yeng kin pei leng ba bar ki breu kin yam kin mat ya ka jing yap ha ka ta ka por ka jing pen kordit kin mi na yeng na sem kin pet shabaru la hap upria om don su ka jing lai hang ta ti ublai uladap da ka jing bitar ka bashir khai ki breu namar kila kan tai labiang yu bat kumta ublai ro un pen stom ki hadu mandabiang Record ke pra jiman pau khat pra namar kani ki jingyap them jongka kinya wan ha ka wei ka sngi ki jingyap pergin jingsngau si pergin nem sniu on thang do ikada ka ding namba uba krau bor long utrai uba ublei uba bishar yaka ublei penhap ki jingyap them ki klam jongka ha ka sisni ka sisni ha ka jingi tulpa ka yang ya ka sisnam kan mat ha ka sisnam ki ne ki jing pensitom ki jing pukardit da ki nyau teli ki klam hadu sisnam ki briu kan mat ye ki ne perkhat mapi yanu ngin jit ban syakri mentang hatu ngin jit yo blai lan ngin don ha ka liang ka jing bakala ublai pensitom ki ta ki don ya ka dak ka jum rak klau ha ka jing pediang jeki ha ka jing mane ti ublai un sa pensitom yeki bat on penjot yeki on pensitom da ka jing pukardit ka jing penstom jong blai de ki nyau teli ki klam de namar ba ki nong pop kim sim la kala ba mut ba kim sim la priang yau jisu ka jing im jong ki ba ki pop jong ki om sim la map ba ki ne ki nong pop la long ka jing tim na ka banta ka pop ba ki la le na ka ta ka dau u blai sim la map ki pop jong ki namar ba kim sim la kala ba mut Tim ni em yau jisu la tim nam ta ki pop jong ni baru khot ini menginwan pai su ban kala ka bamut bolo sispa ingin nak jing tim baru kwa ingin mengin pai ingin kala bamut larang ipet nak jing tho ni Galatia ka nong balai khot ka bakhalai ka ong u Kris le sispa ingin nak jing tim ka hukum ka ba ong mengin dei ban yap ha bangin le pop hare u Kris la pen im ngi da ka ba pen long yu ka jing tim nak ka bata jongi namar la tho long bala tim ya uwei baro ubasdin hauding Yo no briu belas din halor ding yo no briu belas din pasi yo belas din halor ka ding pna ulong briu belas tim haki history jong ki perthai haki history jong ka menor bat la long briu jong ka jing tim uriu dakat uriu baman pitim ne mu jisu la yap halor ka ding pna kumu wei ne kiru dakat kumu wei ne kiru baman lapan long ka jing tim yu ba un kiu hang ta un syap nam ta ki pop jengi Larangi pej arkorin san arfuai ka ong kumne namar ya uta ubam simlatip ya ka pop lapan long ka pop na ka menta jongi khanang bo on pen long yangi ka hok ublai heu ya Yesus Kristus ubam tip ya ka pop ubam simlale pop lapan long pen ban ka pop jongi hau la nyeu yu kum uta belasak kentaj da ublai hanre ublai ula nyeu ya ka jing bam hok jongi halor jung ula bo lapan kit ba unya suspa ingi pan pen kup hangi da ka jinglong hok ka jingim ka jong Yesus Kristus ban sai ingin ka pop jingi baro blai kwa iki breu jong ubakin pai kin kala bamut kat ba u Yesu udang ai ka por ya ka partai ba kan kala menta larangi pet por ba u Yesu shwa bu un sanar phna u Yesu la don ha ka per get samani haba u don hang tu ula karpat ya blai
Bangi pulih nong ba arfun ri Matius khat live khundai ka ong. Haba ula late sesua khandiat. Ula dem da pelup bala duai do ong ko kpa jonga. Lara don la tu ai ba kani ka khuri kan light no nanga. Pan ban om kumbanga mon manga Henry tang kumba memon. U Jisu ula sneu ya ka jingkhia jangka pop jangka perthai kalaban thia halor jung unadu ke per get samane. U Jisu ula duai da ka jing sep hadu ba ula mi snam hak tu kapor. Bala sneu ba kani ka pop ba kani ka jingyap kalong ka syirkai ba kwa. U Jisu da ka jing sneu jung u kwa ban light no anang ta. Namar ka jing tim ka pop bama simla le ai kum no kan un yap hangta ba un susha yap hangta. Tila rai penrem yu baru Jisu ulah haban mat ya kata ka khuri jong ka jingbitar jong kinong pop la penlong halor jong u Jisu ulah haban di kata ka khuri jong ka jingbitar nam ta kinong pop da ka jingyap jong halor ka ding phna pio in em baka khuri jong ka jingbitar ka chung blai menta ya ki tu ki briu ki bam semla kala ba mut ki bam semla pediang ya ka khuri ka jing sha yap u Kris halor ka ding phna ki ba nyau ben ya kata kin sha ban penjot ha ki nyau tli ki khlam u Jisu fitim ne em ba ula sha ha lor ka ding phna ha ka dur jong ki nyau tli ki khlam ka khlam ka manengkong ka dai do to jang la don jing mong na du khli hadu kejat barok sirin yang barok simet jong breu fitim ne em ha ka por ba yu Jisu la sanar phna u Jisu ula don ha ka met jong ki jing mong ki jingem snam sudah namar la syok la sempat ki u ha ka khli jong ulu la don jing mong la phong da ka pan snit sia ki kti jong uru ki la mong la sanar phna da ki prek ki kejat jong uru la sanar phna pada Jisu la penmong nam ta ki pop jingi namar ka jing tim jaga pop jingi kala hab u handa ki to ki bam sem la kala ba mut kin sayo ya ka jing mong da ki to jaw ha ka khlam ka ban nengkong par ka khlam ka ba ar ngi pej ka jing kelas nam jaga bat ka duriau u Jisu ula yap lor ka ding phna ula play la ka snam jung ula IT la ka jing im ka khuri jong ka jing bitar jong play kala hab lor jong Jisu bar ula hab ban yap bat ka phna ka snam jung kala play yang tu ki briu ki bam simla kala ba mut kin yo di pat da ka snam ka jing bitar ka jong blay haba ki la khen bam khoi ya ka snam ka jing yap jong Jisu halor ka ding phna ka khlam ka basau ka ki jing sit terha jong ka sngi hakum kata ka por ka jing sit terha jong ka sngi ki nong pop kim sngola ban sha shu ka jing khloit ha do kata Fitim ne am ya Jisu la penmong la sanar phna ba dia Jisu la pen sitom ha ka met jing la sempat la penpong pan siat sia barki jingmong barki jingjingam snam hata ka por bal la pen lengkhoi ya Jisu hata ka por bal la sya ya ka jingsit jong ka sngi nado men step nado ka por bal pen sitom bal bisar bam hok u ha ka dorbar ba jong ka Sanhedrin Baru Jisu lahaban kiu ya ulum Kalvari sabar jong ke Jerusalem nak mental kentat ju ban yap kumu khon lam rot jong blai ulakit ya ke pop jong ke perthai. Pala sya ake jing shit terha jong ke sngi bat kita ki jing jingam snam kita ki jing mong na lor bala mong na lor bala jingam snam kamet sa ke jing shit jong ke sngi ke bala thang kum ke ding. U Jisu ulamat da ke jing yap jong lor ke ding phna. Perka jingdom teliu kala don ha kapor ka klam ka lapan dom mi kita ki breu ke la pediang ya ka jing hikai jong ka jingdom lamba usoitan usem jong ka jingdom lapan dom mi kita ki breu ka pediang ya ka dak jom ra khlau tim nem ha kapor ba Jisu la yap ro la don ka jingdom teliu ha ka perthai ha ta kapor Jisu la pertau ong kuk pa jonga ba le ba mila ino yanga Jisu la pertah lor ka ding phna usngeu bakat ka jing ya khlat na ka beneng bar ka khandeu bau pa ka jing dei bar pa am don shu pitim ne em baka pop ka mangile kala pen ya khlat ingina ublai Jisu ngeu baka pop ka jongi kala pen ya khlat uno ublai don shu apdeng ka tu ka klipmat Jisu ngeu ya kata ka jing sya kentat na beneng namar bala kentat namar ki pop jongi Tim nemu Jisu la syak kani namar bangi la le pop khna mangi like na ka khlam ka bah nyau na kini ki nyau tli ki khlam Jisu la syak nam ta ki pop jengi Jisu la mat ya ka jing penya khlat ha to ka por bla tap ya ka jing dom ha ka por bla sanar phna yu ka khlam ka bah ndriu ngi i ya ka jing rengat jong ka wa
ki briu kum gitu ki por kin ya sliang bakin ya kwa ro kum ka jing ya khlat jong ki pai ba ba ki noi lam ki noi lam ki kwa ba ki briu kin ya trelang kin ya don bentalang ba ki hana ki pai ba ro kin nom ya trelang shu ka jing rengat jong ka wa ba ki briu ki thrang ki sliang kum kata ka por ba hitim ne am ha ka por ka ba jisu yap halor ka ding phana jisu pertaong ngasliang u jisu la sliang ha kum kata ka por kwa ban nyo ka bandi hendrai don kalai pen ban yu ura ka jingdi ka bamlong bandi u jisu la ma di kini nam ta ke jing tim jang ka pop jingi halor ka ding phana u jisu la sha eka khanamat pen im yangi ka khlam ka ban nyo ka dei ka jing khnyo jumai ka bakrau kata ka por pitim ne em ha ka por ba u jisu la yap halor ka ding phana ro la don ka jing khnyo jumai ka bakrau ka jing pen khnyo e ke bor jing ki beneng e ke bor jong ka perthai hakum kata ka por ublei ulawan ken ban khmi bat ha kata ka jing khnyo jumai ka bakrau ha ka khlam ka bahan nyau ngin sio sneu ye ka jing pot turoi bangin sio i ba u jisu unwan hakum kata ka por ban pelaj im nya laki jong ki briu ki jong u ki riu khoi jong u nyo i ba u jisu la shah lor ka ding phana ye kini ki jing tim jong ka pop na kam ta ki pop jangi ha ka dur jong ke nyau teli ki khlam ki jing pen stom kitu kinong pop ki bamsala priang yo jisu kini ki jingyap kaya ka jingyap jong ular ka ding phana ka jing pistam ka jing kor dit yo kin samat ken ha ka dur jong ke nyau teli ki khlam ka jing pen kor dit ye ki ha gitu ha ka sisnam te u jisu la sha ai kani ha ka sisngi ka jing pen kor dit ka jing pen sitom bar ka perthai kan sha ha ka sisnam ka jing pen sitom da ki nyau teli ki khlam jisu khot yangi bangin pediang yo umenta ken bangin laj na kan ka jing pen sitom badangi pediang yo u da ka jingyap jo on sai ki pop jingi kumta ngin yo ban yo laj na kan ka jing sa penjot datang da ka jing don jingi baru jisu ngi pediang yo u ba ka warning ka bo ai singi da ka bangi man ne yo tau nong thau u bala khot ngi man kala ka bamut de tang kata ka ban pelai im ngi kinong pom Bleu khot iki briu jong u hakini si ke bakhadu bakin pai chu menta kala de ka por ka badap yang ngi mangin ke joy na ka jingot thia jingi ha ka pop bo jisu khot ngi wei pe wei bangin ai kala ka bamut ban it ka jing im jingi chu haswa bon penjot ya ka perthai da kinyo tli ki khlam kanungut na preng jingi ki bi sngew kini ka khubor kini ka por pi sngew ka pop kapanya khlat ye pino jisu barka pop kapanya jinga ye pino blai baru blai udang isin ai ye pi ban ai kini ka khubor bat shwa be pin mat ikin nyau tli khlam priang ye jisu ubala mat da ka jing pen stom ka jing kodit halor ka ding pana ula di ye ta ka khuri ka jing bitar ka jong blai ula sha halor ka met chu khana mangin laj na ka khuri ka jing pen jot ha ka nyau tli khlam blai wi ye pi da ka jing ik bam jikut na kata kadau ai hangi kini kubor ka babha ka bangin yo sneu ladangi pediang yo ka jing im ka jangi to ni dwai kok pa jing bah beneng to kar khui ngi lamba kini ka kubor ka bangin yo sneu to rap ngi bangin phai se bangin light na ka pop jang ka prathai man ma bi ki pop jingi baro atrai to pen ka lai ka jingmut jing berkhat ka jing im jingi bar ka do nor ka jingi ai hangi ka do nor ka bathamai ban sneu tho e kini ka kubor pat ban wan kham jan simi utrai jisu sneu jing dwai jang aku trai haga ketemu jisu amen ai kublai ya pi ki perlok ki perajor ki ba jusngap ya ka ne ka khubor na ka balang sevende antis man la kamit to blend don kat bat pi don kat ru bat kitu ki bapang ki ba system bat kumju ru ublai ni don kat bat pi ha ki ai paro ki ba kat pi kat ba pi nang wat ya ka tin ki jong blai bat kumju ru ai kublai na menta I pastor I bale sam ya ka de ka kubar ha ka ne ka janmen ai ba ublai un kar khu ya I kat ba in dang ya sam ya ki de ki mit ki barang sa de ka kubar ka bala chai kumno ban sedang thmai ya ka jingim kublai sbun ngis kendu pat la chai